Kaba pynlong ïa phi ba phin ïa don bynta bad ka Eco Tourism Depart, ha la tynrai Eco Tourism ban ïa pynkhuid ïa kane ka Bah Nongbah, namar la arsien arwat nga ïohi ba phi ïa don lang bad kine ki dkhot jong kane ka ha la tynrai Eco Tourism ban pynkhuid ïa kine ki jaboh. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin ïa don bynta bad ki? Pynlong da ka ong ïa plei ka lad ka lynti. Namar naduh mynshuwa nga ki la wan shim tohkit ong hangne ha skur. Ba na press. Ki ong kitu ki ba heh. Ïa une u ngut. Ki ong u ngut. Na shu thang pynshruiñ ïa plastik sa dih thang hawei jaka namar pynïoh shitom ne. Te ka heh ki ong ta. Te nga por kata nga khar bitor ani ka jingjli ka janjot ka jri. Ong ani nga da nga lap kabu nga ki da khut khnang na. Khut khnang an ta ki ong du. Ka ïa me ïeit phi lap bu phi kai ha hawa hawa tu. Ong nga lap bon ki ong jakli ïa nga. Nga lap kine ki torpait. Nga lap kine ki janjot kine ki plastik bu jrong kenen kenen. Ki shu kerkut la ïa ka um tad ban kai ka um ka lai dat. Ta ka mut ta ki ba heh ka tu. Ka dei ni ka jop ki me ïeit ong du bab. Bad mynta de nga da peit ki ñiut ki la kham duna, une u bitor rung wan hapoh. Wan hapoh ka um une u bitor. Ta ne ka ong syier ki bru da kai da dih tu ne. Kai hano hano harum haneng ka mut ka bitor ka shu dap ka mynpait katu ka mynbha katu. Bitor la dap um u ngam hapoh. Pat kata. Ki plastik wa ki nang bon ha kitei kitei ana ki plastik. Ani ki da dih peit te. Te phi ka nan kawei ka nongshong shnong ka nan ka ñiong kane ka shnong Nongstoiñ. Nga shu kwah ban kylli khyndiat namar ba hangne ha jrong ka en ka office jong Syiem de re. Te ka ïa phi en ban ong, phi don ban ong ïa ka, ïa u Syiem ba dei u khlieh nongsynshar jong kane ka Nongstoiñ, hima Nongstoiñ. Haba dei ba kin jaboh ïa kane ka Wah Nongbah. Nga de nga kwah ngi arap. Nga kwah la ynda rit ma kane ynda lok nga kwah. Mar nga tymmen de mo. Te kine ki por lyiur ki jynjar ki choh re kine ki tiar ban leh ma ka la ka um ne. Da por tlang de ïoh malu mala ïa kine ki kam um ki. Lada por lyiur de bon bu ïoh re ïa kane no ar ka um ka bru ka mariang sa. Ta na nga sngew jynjar por lyiur da por tlang de ïa im ka im.